khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Hadien ki jingujor jong ki paidbah bad ki nongshong shnong jong ki lai tylli ki shnong, kata ka shnong Pomlum, ka shnong Mawkajem bad ka shnong Mawkhap, halor ka jingpyntuid ïa ka khyndew bad ki maw sha ka wah Umsong, kaba dei kawei na ki wah kaba kine ki shnong ki ju pyndonkam ha ka ban sum ban sait bad ruh ïa ka umbam umdieh. Na kane ka wah ki tan ïa ka um sha ki jaka rep ban ai um ïa u tympew, uba ka shnong Mawkhap ka ju rep bun ïa u tympew. Hynne ka sngi ka Hynñiewtrep Youth Council Ri War Mihngi, hapoh ka jingïalam u President u samla Edmund K Khongngai, ha ryngkat ka jingïadon lang ki rangbah shnong ka shnong Mawkajem u Bah Edward Mawkon, u rangbah shnong ka shnong Mawkhap u Bah Tophas Umsong, u rangbah shnong ka shnong Pomlum u Bah Borsa Majaw bad u Sordar ka Raid Mawkhap u Bah Jerius Majaw, ki la leit jurip bad lap ïa ka jingshisha ba ka kompani ARSS kaba pyntrei ïa ka surok two lane Shillong Dawki kaba hap ha ka Raid Mawkhap ka la pynhap ïa ki maw bad pyntuid ïa ka khyndew sha ka wah Umsong. Na ka liang ka seng ka la ïakynduh ïa ki nongïalam kane ka kompani bad ka la maham ba lada kane ka kompani ka dang ïai pynjulor ïa kane ka um bad ïa ki jingrep jong ki briew, kam banse ban pynsangeh ïa kane ka jingtrei. Shuh shuh na ka liang jong ka seng ha ryngkat bad ki rangbah shnong ki la shim ruh ïa ka rai ba kin leit ujor sha u SDO ka Pynursla Civil Subdivision bad kumjuh ruh sha ka Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District halor jong kane ka jingleh jong ka kompani. Ha kane ka jaka, ha kane kaba hap ha Civil Subdivision Pynursla, ngi lap ba ka jingpynhap jong kane ka kompani ïa ki khyndew shane shapoh riat, ngi lah ban ong ka la long kaba palat, ha kaba ka rep ka riang ki um kiba ki nongpyndonkam ïa kine ki um ban rep ban riang ban bam ban dih ka la ktah bad ka la ujor haduh katta katta. Te na ka seng ngim lah ban shu sngap ban shu shong kli kti, ngi pynpaw ruh ka jingpynrem ïa kane ka kompani bad kumjuh ruh ïa ki SDO jong ka Civil Subdivision Pynursla halor kane ka jingshim sting bad ka jingbymkhmih ka jong ki ha ka jingtrei jong kane ka kompani kaba pynjulor ïa kane ka umbam ka umdih jong ki nongrep kiba sah ha kane ka shnong ka jong ngi, khamtam eh ha kane ka shnong Mawkhap kaba dei kawei na ka shnong kaba don hapoh riat, ha marshiteng riat, kaba ma ki ki pyndonkam ïa kane ka wah, ki pyndonkam ïa kane ka um ban bam ban dih bad kumjuh ruh ban pyndonkam ban rep ban riang ïa kane ka um kaba mih na kane u lum. Te ka jingwan jong ngi ha kane ka sngi ngi lap shisha da lyngba jingkhmat ryngkat bad ki rangbah shnong, ryngkat bad ngi ki dkhot jong ka seng, ngi ïohi ba ka jingtrei jong kane ka kompani ka la long kaba ngim lah ban pdiang namar ba ka jingpynhap ïa ki khyndew sha kane ka jaka ka la long kaba palat. Namar ba ha ka por ba ngi ïakynduh ïa kane ka kompani na ka liang i Sordar i ong ba kane ka kompani kan pynhap ïa ki khyndew la kumno kumno 20 ne 30%. Hynrei kumba long mynta ka jingpynhap ïa kine ki khyndew bad ka jingpynhap ïa kine ki maw, ka jingpynhap ïa kine ki shyiap ka la long palat ha kaba ngim lah shuh ban ïohi bad ngim lah shuh ban pdiang ban shu peit. Dei na kane ka daw ngi mih shakhmat ban pyrshah. Bad na ka liang jong ngi ka seng, na ka liang jong ngi ki nongïalam jong kine ki shnong, ngi pynpaw ba ngin pynphah, ngin phah ïa ka jingthoh ban ujor sha u SDO bad kumjuh ruh sha i DC jong ka East Khasi Hills ban ujor ïa kane ka jingleh jong kane ka kompani kaba ktah ïa ki paidbah nongrep bad ki paidbah nongshong shnong ha kane ka jaka ka jong ngi. Te na ka seng hi ngim don ei ei ka jingpyrshah ban pyntrei ïa kane ka surok, hynrei ka long ba ka jingpyrshah ka jong ngi ba namar ba ïa kane ka surok ba ki shna ki pynhap ïa ki maw, ïa ki khyndew ki shyiap sha kane ka poh kaba ktah ïa ki nongrep ki jong ngi, kiba ktah ïa ki shnong kiba ïoh ïa ka umbam umdih na kane ka jaka. Haba ngi ïohi ruh shatei shapoh umbam umdih ruh ngi ïohi ba kiba bun ki um ki la dap, ki la shlei lyngba kine ki maw ki khyndew kiba kine ki kompani ki pynhap shane shapoh. Dei na kane ka daw ka seng hi ngi pynpaw ïa ka jingsngew pyrshah halor kane ka jingleh jong kane ka kompani bad ngi la ïakren bad ki nongpynïaid jong kane ka kompani ba nangne shakhmat kin shim khia ban leh ei ei lane kin shim khia ban ym pynhap shuh ïa kine ki khyndew shane shapoh. Hynrei wat nangne ngi ka seng ruh ngim sngewhun bad ngin phah beit da ka jingthoh sha i SDO bad kumjuh sha i DC ban pynpaw ïa kane ka jingsngewrem bad ïa kane ka pynpaw ïa ka jingpynrem halor kane ka jingleh jong kine ki nongtrei jong kane ka kompani kiba pynhap ïa kine ki, kin shim khia ban ym pynhap shuh ïa kine ki khyndew shane shapoh. Hynrei wat nangne ngi ka seng ruh ngim sngewhun bad ngin phah beit da ka jingthoh sha i SDO bad kumjuh sha i DC ban pynpaw ïa kane ka jingsngewrem bad ïa kane ka pynpaw ïa ka jingpynrem halor kane ka jingleh jong kine ki nongtrei jong kane ka company kiba pynhap ïa kine ki maw ki shyiap ki khyndew shane shapoh, kaba ktah ïa ki nongrep bad kumjuh ba ktah ïa ki shnong kiba pyndonkam ïa ka um ban dih ban bam bad kumjuh ruh ban sait ban khlieng bad kumjuh ruh ïa ka rep ka riang kaba ma ki ki pyndonkam shane shapoh.